Kamde kanot Shillong constituency uba Adelbert Nongrum habakren bat ginong do kubur hane kesngi ulaong ba kumu emali kamde ka kamram jungu ban kren tang na kabenta ka jinge jong ka constituency hanrai ban kren ru na kabenta ka jinge jong ka jelahi barok kawai nakaliang uba Adelbert ula kren halor kamat jong medical reimbursement kabalong kawai ni ka jinge kabalamat mat syam da kinong tray sorkar kibedang tray bat kumjuru itu kibala syong thai na kakam ulai itu baya kini kamat wala de banra apo kiyang dorbar tawan kejela ha ka dorbar mangdengga ka badang sedap bad ulapan jin pencairu na ka menteri jong ka tenat ka koi ka kia kata ka kong amperin lengdo ka balakam bakadon ke jimbom koi ber ke jimbom biang ha ka rukom pentrai kam ha ka ba na ka liang uba Adelbert ulabu jenggeli ba balai ka ha bandon kata ke jing penyaper kerdan ha pedang ki bahe bad ki barit ha ba ke jingpang ke dei kumju wadla kadon ke jinga per mulu mala hani ka por sei sin kum emali masukia ha bang hapan pen pau nomor bon sin ngajus pen kup haladi ya ta men sim chike kli banum kren tang hijing ek bere jong constituency rei ngan sutunat ya ban kren ru ban pen sngu ya hijing ek jong jela tinga ko ban kren ha go bidei bat ka medical reimbursement kajing ek ka ba la syam ba lamat lemba kini ki employee government employee ba ki pensioner ki bla song thai habri bat ka medical reimbursement halor kani ki issue ngada banra po ka house jong last budget session bang lapon sngo bat ngala keling apan jing shai ni minister beton borong jong ka hel bat yong ru bakadon kata ka disparity kata jong unfair ti balik kadon ka on ka jong unfair apring kita gi bahe kita ki nong trai sarkar bat ki barit apa ka jingpang kalong kumju kalau aja fair no malah ndrei bupun sing kalong kumju ti ndrei halo kani ga jingbu jong kani ga new government rate lembaga central government health scheme CGHS kalau kata perat ia kini ki general employee jongga government employee but kini pensioners namar ba kalau long burden par kalau khia par nak pantai jongki namar ke jerap nak yang sarkar kalau tangkin dia tede ron ene nongrem ban nak yang jong kini ki general employees jongga government lingkar ki petitioner kladap ban pa ia kata ke jinglong ia ke jing siam go jongki ke jing ya shago government mata lai panai sobnai hendak sangap jar but ka assurances la yo ru na ka in minister of borom bi omen sapet tengit skam ta la panai sobnai kamdon ki no action has been taken from the government te de lor ta nong rem ngab de kapra chunga ban budget kum emli mde ta man shura po house te lor kani ngayo khubor ba lemba kata ka expert committee lemba ka government bakila recommend ha ya ka ban consider ya ka riet tang ye te ki high up ka bangut ayu kani na ta da ko dem ka disparity kalong unfair ban nga kerpat ban kentu ye minister borom bin subha ban pet na mardor kani khanam bakanum don ke jikta pangin hapan songu ya kita ki employee ki ba ki bala song thai ju ba barang tri ban ai ya kata ka bainong ka balong market ju mde ban don kata ka jepher hapring di bahe ban ki barit tengit ka ban city ka ba ngan pha mata kumangai kan be madam amprin idon sabar ti ngangit scam in shimkhia la ka jong ka kamram kita ini kentin ang leng jonga kubispon